Ukatong ke NPP na Shillong North Constituency ba ransom sutanga ulaong ba kamense man syakri kamsha shu yu ban ap hadu ban dade kapor ban syongthai kabarang sa asa kumbahin rius nem AA. Habakren bat kilat pathai kubor uba ransom uong ba ka constituency jong u wat lakadon hasor Henry ki jingduna pat kidang bon ba habaro kilyang. Tungin skap menta ya ka jingkren jong uba ransom. Kawai hakbide ba kani benta kalong ba kidon lagi jong ki jing su thu mo hakbide ba kani ka kam election tenrei na kaliang jonga pade nga sngoba kani kade ka jing syakri hakawai pade ka level kamangila ban ai syaki pajba te mensua nga syakri kum executive engineer jong ka PWD Henry menta pade nga so thu ba ladangala lej ban yele election wala da kampat de kapor ban chong thaj angaru ringa so thu pade ba kaniru kan long hi ke jing syakri hakawai pade ka level kamtam na menta ke jing pha jong ki pajba ki badon hakani ka constituency jongi ka 70 North Shillong te nga so thu ru ba ban sim ya kani ka benta klempat de ban kut ke jing syakri ke jing tri sarkar kalong ka ba LSC ke jing perkhat breu ten rei habis pi perkhat pade hakawai ka liang nga so thu ba kani hi ru ka de ki jing yalam ka jong blai ban nga so thu ba ka kani ka de ka mon ka jong blai ban nga kermen ru ba mo ngin tre sitom bat kermen bangila ru ban poi sya ka jing thu ka ba bha bangila ru ban poi sya ka thong kumba baro kiatip baka 70 North Shillong kadai ka jabing jong kajat ban rio te Henry aba pipet pada hakini ki snem ki blalej ngi shemba kani ka constituency pada ka duna baro kiliang ka duna baro kiliang don baong mo ba kani kari ke jongi let's say kentup ya kani ka 70 North Shillong kala Shong Senjar Henry wat yang belak Shong Senjar ru dang don shu kiba pen Senjar ti kata kadi ke ai ka ba ngi na kani ka constituency na try ngin hab an pen scam ba kani ka constituency jongi kan nang kio hakaroi ka par khamtam nang tai paj ba ki badon na kani constituency ti khamtam e ru nang mata ka lawe jong kari ba ka jat ban rio hakabi dei bat kani constituency ngi shemba ki babun ki ai ki dang duna ladang ipej hakini ki panai ki bladap habangayat ban sorbe khamtam e hakabide baki samla jongi ki samla jongi ni shemba hakane ka constituency kidei ki bladon ke jingnang jing start hakapule ke puthi kidei ki bla qualify hakil yang baro Henry habangayat hakini ki sngi ka ba pendio mensi menga dang mata kane constituency kedei kini ki kena samla kiba wat la kiladon ke jingnang jing start ke pura Henry kimdon pada ke kam ke jam ke babiang te kene kedai ke bah kamat kang yo i ke jing dona jong ni ke constituency bat na kermen scam hi ba ke benta ke bah kamat kalong kumno banirap yakini ki samla ki bedon dapo ke constituency ngasem ru ba ki samla ki bedon ke constituency menta ki don haka crossroad kimtip shano ban leng umdan ru ban batai yaki shano ban leng te nagaliang ka jonga ngatrai ngila don kam hi banirap ikini samla kumno ban yalam yaki syakmat ka ka baki kinle lada kam dei ka kam sarkar Henry kala ban long ru ka kam ban trei ka kam lajong te nagaliang jonga kani ka wei ka benta ka bangi ya ka jingduna hakani ka constituency bat om takatar lada pipet hakani constituency jongi ngilap ba ki babun ki kena ki bastat Henry umdan pade kata ka facility ka ba banirap yaki lada kadai ha ka coaching nakamanta ka medical engineering lada kadai namta kini civil service exams lada kadai namta kini ka staff selection ngi bagi kena jongi namar ba kimdan kini ki facility kimla let's say ban ya compete bagi wei pade ki perlok te nagaliang ka jongi
ngakwa ba ladangin poi sakatong kani gede ba khmat kum no bangin set kini ki coaching center hakabide bat kani constituency jongi te ngi iru hakabide ba kani ka constituency ke jongi ngalap ba ki babun ki badan kani constituency kide ki perlok let's say ki bangi ong ki perlok ki badan kam ke jingirap ki longying ki badan kam ke jingirap bun sin ni suthu baklang ni suthu ba kani constituency ke dei ke jabing jong ke jat benriu bun ki bamut baka ni ke constituency jong ke dap kabiang henry la da philek shisha sheki longying phin shem ba ki babun ki longying ki don kam ye ke jing kershan ke bapura bat ngashem ba hakabidei bat kini ki longying ki don kam ban yeng halaki jong ki kijat ngas suthu ru ba kejingduk hasor kejingduk hanong kendong kapher hanong kendong nga baju lej hanong kendong ngalap ba lada kiyo atong khau upan layo la shet la biang henry hasor ngani thu ipi kejingduk ka kapher bat hakabide bukan ke benta ngasem baki baduk hasor ki kam shem kejing bannya gitu kepada hanong kendong nomor hasor ki hap siuru wat ya kebai wai yeng bat kani kadai kabah khmat kabangi don kamban pej dang mata kini kilong yeng bat ha kabidei bat kani constituency jongi ladangi pej ru ngi shemba ki babun hi ki jing don kam kidang don lada phi pej ha ka imlang ka salang phin shem ba kani ka constituency la se ka don kam hi ban bakan kiyo nama kadai ka jabing jongi jat benriu lada phi pej ha ka roi ka par ngidon kam hi ban pej bakani ke konsumsi kadang de ban kio namar baling ong ba la bunsnam hakabide bakani konsumsi la da pipej aku umbam umdi hakani ke kat gani ke konsumsi kabingi ong ke jabing jo ke jat benriu 4 don kani ke treatment plan water treatment plan kaba bunsin ngi khami lenti baki umbam umdi kidi ban long ke babiang ngi semru ba ki babun ki ba don kani konsumsi le save yo ngoro mo bun sin ngimyo ya kani ka ka batik na namar kampat dai ke kabala treat pat namar kata nga kremen ba ladangin wan haka thong ladangin poi ka thong kani ka ba khmat nga kwa ba kini ki pat ba ki badon kani ka konsumsi kinyo ya ka kabala de treat lupa na do na sos te kani kadai ka benta bat hagi dei ba kui development ru kidang bun hi ngi i ba kinala menta kidang duna ki paj ba ki labun ki nong shnong ki labun nri kinala menta labun bun stem ki sa kumjo te kini kidai ki ba pelong yanga bangan pej let's say hagi dei ni constituency bat khamtam ka bangi ong kani ka urban health systems kini ki system ngidan kaman improve lada kadai haka street lights lada day hak security ban install ye kini CCTV habarok kisnong bakin light na kinu kijing snew bakan don kijing song shngan hak kisnong kathau te kini kidi ki bangi i ba wat la kani constituency jongi barok ki ong kadai ke jabing jongi jat benriu henry dang bun pat kijing duna hagi babun kiliang